Teto kaburam hi kabanongkong hi nga Aisha uble utra jengi Yesus Kristus. Te bale nga kwa banwanra shaphi yakane kamat. Namar nga yo I baki perlok ki jongi nakiwe pat ki kenhon balang nakiwe pat ki ba shaikren bahasa ka YouTube channel mo. Handai kidon tang ban kren ben ya ka balang Katolik ne ban kren ben yang iki Katolik ne ya upu Francis ode natina Rome. Handai ya ka jingmut jong ka jing pen pau kim sem la pei phang kim sem la seo tho kim sem la nang ban khen yu tau dak jing khen Henry ki nang be tang ban kren kan tho bat kren ben ya ka balang Katolik Henry ya ka jing sisa hi naka jing pen pau kim sem la seo tho tang si pawaro watang si ksai ro tang si dak ro kempat seo tho bha ya ka jing pen pau Henry ki sunang bai tang ban kren tomet ban kren ben ban kren ye ki bom seo ya hap Henry ki ka bang akwa pen pau ye phi an pensai manga api kat kum kai ta jing sa tho pajonga na ka jing pen pau te nga kentu ye phi baro na kine ki we pat ki kenhon balang ngamde pangaben ye phi andre nga kentu ye phi omde ban kren ya ki bom dei andre to kren ya ka jing sisa ka ka ba ka jing sisa ka ba philap ha ka bible to kren tang ya kata ka ba philap andre wat kan tho yang ki Katolik ne wat kan tho yang ki ya upo Francis ne ki bishop ke jongi andre phimtip bakat no ki bishop jongi ne kita ki ryongai Katolik ke jongi ne te na po rom ro kisah sitom ban pen priang ya ka gospel ban pen priang ya kdino blai bro sa keleng saudong jong ka perthe Henry kisah ay kata ka jing it hado kata kisah ay kata ka jing jar kisah ay kata ka jing sa ban ben Henry phipat phisuyo tang ban kren phimtik ka jing sisa Henry wat tang ta umrat khlaru phimtip ka jing mod jong ta umrat khlau Henry yula basaru phimtip ka jing mod jong ta la basa Henry wat ta dungim ro phimtip ka jing mod jong dungim bar ka kata ka jing mod jong u tau suri bat kum ta terter Henry to wat to plate phin sa chem ka ba phi alap to elap tang ka jing sisa ke namar phi sukren kum ne phimut pa phi long kita ki kristan ke ba janai phi long kita ki kristan ke ba tip ya ka ktin go jong ble phi alap ka ktin ble Henry phi alap da ka jing beng ka jing no ka jing kan tho kan ong phi ru phi de kita ki krislam ler lupa Henry phi hi phi sa bread be direct saka pung gading kum utau itu lupa lam ler hi hakipor ki ladep ujisu labret lang bat usoitan nomor balai ukren lam ler uyalap lam ler phiru ka ju hi phi hap hakata krokom hi phi sa bread be sapo ka pung gading ngan ong phi direct kata namar phimsem tip phimsem lasna tho ya ka jing sisa jong ka ktin uble na ka jing pen pau ka kren be ya ki baladep nadu ka basdang jong ka perthei uble ula kren ula seng nong rim meka bat hadu ka nega khalip mat untaro hadu ka jing pen pau uble ula kren ya kane ula pen kata kadak ka ban sajia ka kadak ka ban sajia ki nang ne sakmaro tong yai be sakmat ya ka mat pusan na ka saptar banongkong bat ka dukhot iwe tater hadu arpho ngayai bekat ka bangala khendiat ngan pule naki dukhot kan pensai phi khendiat te ka banongkong kane ka long ka jing pen pau ka jing pen pau ka ba uble ula ai ha uji sukres ban pen ha ki sakri jong u ya ki ki ba dei ban jia shen ula pentip ya ka da ka ba pha ya la u angel ha u sakri jong u yones te hang ne pila seo thu hi mut ki ba dei ban jia shen uble ula pentip ha u yones te yones pat ula pentip saki niau ki balang ula tho kata ka kot saki niau ki balang ban pintip saki ka ban sajia ka ba adep jia kadukhat ka baar ka ong kumne
Uba laai sakhi yaka kte noble bat yaka jing sisa ba lapen pau da uji sukris u yathu lut kat kaba u yoi kat kaba u yoi kamut kaba u yonis kaba u yoi kaba u ble ulapen pau ha u bat uji su ulapen pau ha u yonis ula tholut kat kaba u yoi hakane ka jingpan pau ke ba jia ke ba ladep ne ke ba dangwan u la tholut eka kedukhat lai ublei ula ongkum ne suk uta ubriu uba pule paiba yakane ka khubor yathu lupa bat suk uta uba shachkor yaka bat uba sumar yaka kata kaba latho haka namar kaya kaba labu kalajan bat kata ka jimbut jong kaya kaba ujisu ulakren hangne kaya namar kaya kaba bu kalajan namar ujisu hi kat kaba ubu kat kaba ulakren ubu be thik ya ka timing ke jong u labo be thik ya kita kisngi ke jong u ukhlem kren bat ukhlem bu men suong no menta ulabu kawe ka program kawe ka jing ya lap ka jong u hakna samaria ubu ka ba umut ban kren ulabu be hakata kaya ka ba biang hakata katarik ka ba biang suong no kumta ulabu be thik katarik ka ba biang kasngi ka ba biang ubna ba biang re ukhlem kelaktin ukhlem bure ke semut ong be ngalabu ya kaya bat hakaya ka ba biang mut ule be thik katkum kata ka jingbu ku jong ukhlem penrandin na klem kenrong su sakmat kedukhat saw kedukhat ka ongkum ne haki hinyo teli naki jela balang kiba ha asia uyonis uai khublei kajing ai bat kajing suk hapi na uta ubalong bat uba lalong bat uba dangwan bat na ki hinyo mensem kiba don hakmat ka khet jong u phithip hi kamut ka kita ki hinyo ki balang bat ki hinyo ki mensen ki hinyo ki balang mut ki hinyo ki balang hi bat ki hinyo ki mensen ki badon haka khet ka jong blei mut haka khet ka jong trai mut kine ki hinyo ki mensen ki si banta ki de ki hinyo ki mensen jong ki briu ki balaja naka perthe bat si banta ki de ki hinyo mensen ki jong blei naki sinran ki jong u naki pop naki fadar no ong ba kumta kiba sakri kiba pej kiba sumar yaki hinyo ki balang namar balei ublei ong kata kumta namar ki hinyo ki mensen kiba lasa penyap martir mo kiba lasa penyap martir kata kada ublei ki uong hinyo ki mensem kiba don hakmat ka khet jong u namar ki mensem ki jong ki balasa penyap martir bat kumjuru si benta naki hinyo ki mensem naki jai benriu ki bala ja naka perthei kata kan sakren yapi ki kita ki hinyo ki mensen ki baja naka perthei bat ki kita ki hinyo ki mensen ki badon hakmat ka khet ngan saya pe pat ki badang sadin renga suyai be naka neka step by step kedekhat henry ngamla suban peteng epi menta ngan supun kunno tang hakane ka dekhat ke basau henry tongin sia pepat ke ba dangsa sadin haki ke dekhat ke badangsa henry ngan sabatai benia epi ke kita ke hinyo ke mensen ke kita ke hinyo ke balang bat ke kita ke hinyo ke khlor bat ke kita ke hinyo ke ding pinisrak ngan sabatai phipat next ka video neto sapej naka we ka sngi naka we ka tiyo naka we ki banai kat ka bangala sapej ha uneu channel jonga upi pale channel te syabha ki perlok ki bapej ki ba kersan ya
YouTube channel jonga sem bha like share ba subscribe but ye thoru shaki perlok ke jong phi but phir komjo kine ki perlok ke ba page sem bha nai pe tang chupe tang supun hon ya ka khamat ya ka skor henre to pe ro hina ka bible ke jong phi but ta plate lot ro ya ki dekhot ke banga pule ba sawat e ke jingmut ke ba ya hap hakata ga jing patai ka jonga phi sneu ka ya hap na em ka ya dei na em ya kata ka banga patai ya phi thangine hi khoble sibon